Kajing ther jong labba apo nongba shilong bat hijaka ki bakhapsar nadu hanin gamiet bat borok sisngi jong ka khat pratrik nailar kelawan ra ek jing slei haki bubun ki jaka bat ka bakhambun jong ki jaka ki beslei kadai hakasnong penthorba hadu ka bala pelong ye ki bor peniat distrik ba kin lai jurep kerki ye ki te jaka haringkat ka kenhun na ka disaster management banpej baniada na kenu ka jingmensa bat ki jingja ki basungsi haka jing hiar le jurep kini ki magistrate kila lab baka jing slai ka don ya ka jingma boyo ki yeng ki sem ki blatei klam akor haki te ki chaka ki badon harurwa boyo ki sharung jubor hak kumta kila penmi da ka hukum bat pha mi jubor ye ki te ki breu na ka te ki chaka haka te ki chaka ki yeng ki blatei klam akor ki don kumpasan pho yeng harangkat ka rimasi hendrai ka phla ka long bakini ki breu wat haka jingkerpat jangki bor peniat distrik kila kentaj mardor ban mi nagi yengsa jangki hadu bala pelong ki bor peniat distrik ban hap penmi dakabor ka jing shimrai jangki bor peniat distrik ban penmi jubor kadai na kadaw bakim kwa bakan mi kanu ka jingja ka basngusi haka jing ye jingtep jang ka batisi la lab ba ki tegi chaka ki dei jangki reusimen ki badai ki khasi bat ka pen kendet kalong kumnu kini ki breu kila ban aiwai haki te ki breu klem da perkhat bakala ban wanra jing ni jing mensa hakwe kaliang la lapru bah ka te snong ya gi surok la shushna klem da penbiang ki nala hadu bala pelong ya gi surok bakin slei bat ka bala wanra jing ki patba ki bayat bayang habaya dei bakani ka khubor ka batisi ka bu jingkli ya ka dor basnong bakumno kala ban a jingbet ki breu bakin snaying snasem hakum kita ki chaka badru MLA kathan bakumno shim lala ban penbiang yakinala bikin tuaj harut jang ki surong जो भी है आप लोग यहाँ से अंधेरा होने के पहले आप लोग अपने अपने घर से निकल जाइए अगर आप लोग अपने आप से नहीं निकलते हैं तो हम लोग आप लोगों को जोर जबरदस्ती घर से निकालना पड़ेगा धन्यवाद Ini.